Khublei ïa phi iwei pa iwei sha kane ka Amen Faithful and True Channel. Ha kane ka sngi ngin ïa pule biang sa shisien ïa kane ka kot ka Lamphrang, kumba phi la ïohi hangne. Kumba phi la ïohi hangne, kane ka, ïoh, kane ka kot ka Lamphrang ïa ka jingim bariewblei. Te ha kane ka sngi ngin ïa sdang ban pule na ka lynnong kaba 13 jong ka bynta kaba nyngkong jong kane ka kot, ba thoh da une u riewkhraw, u Francis de Sales Bakhuid. Bad ka jingpuson mynta ka sngi ka ong, ka dei ka jingpuson kaba san kane, ka jingïap jong nga. Tang kata ka jingïap jong nga, une u pynpuson ïa ngi ha kane ka sngi. Te u sdang kumne. Ngan pule kumba ka long. Ka jingpynkhreh ba nyngkong buh ïa lade ha ka jingdon jong U Blei. Pan na u ba un ai ha phi ïa ka jingaiei jong u. Mutdur ïa lade ba phi pang jur, ba phi thiah ha ka jingthiah ïap jong phi, ba ym don jingkyrmen ba yn dang koit biang. Te u ïalam ïa ngi sha ka jingpuson. To tip ba ka sngi jong ka jingïap jong phi kam long kaba thikna. Ha kawei ka sngi ka mynsiem jong nga kan sa ïehnoh ïa ka met jong nga. Lano kan jia, ha ka tlang lane ha ka lyiur, ha sor ne ha nongkyndong, ha ka por mynsngi ne mynmiet. Hato phin ïoh por ban pynlong ïa ka jingleit phla jong phi ne em? Hato ym don u nongsngap phla lane u kpa mynsiem ban ïarap ïa phi? Wow. Ngim tip ei ei shaphang kine kiei kiei baroh. Tang kawei kaba thikna, ba ngin sa ïap shen ban ïa kaba ngi khmih lynti. To sngewthuh ba hadien kata ka pyrthei kan sa kut noh ha kaba ïadei bad phi. Kan ym long shuh na ka bynta jong phi. Kan sa kylla da khongpong ha ki khmat jong phi. Hooid, namar ha kata ka por ki jingsngewbha, kiei kiei ki bym shong dor, ki jingkmen pyrthei bad ki jingïaieit ba khleh bieit yn sa ïohi kum ki syrngiew bad u lyoh. Katno nga la leh bieit ban pynsngewsih ïa U Blei jong nga tang na ka bynta kiei kiei bym shong dor bad kiba jah noh. Phin sa ïohi ba phi la phai lyndet na U Blei khlem nongrim ei ei. Markhongpong, ka jingriewblei bad ki kam babha kin sa paw ha phi ha kata ka por kum kiba da thrang bad kiba sngewtynnat. Balei ngam shym la bud ïa kane ka lynti kaba itynnat bad kaba sngewtynnat? Ha kata ka por, ki pop kiba i kum kiba rit kin sa paw kum kiba heh kum ki lum bah, bad ka jingleh riewblei jong phi kaba rit eh. Ha shu pyrkhat ïa ka jingai khublei khadduh ïa wai ïa kane ka pyrthei rangli ba la thaw da ka jingartatien bakhraw. Phin sa khublei khadduh ïa ka spah ka phew, ïa kiei kiei ki bym shong dor bad ka jingïalong paralok ka bym larkam, ïa ka jingsngewbha, ïa ki paralok bad ki paramarjan, kiba ha ïing ha sem, ïa ki khun ki kti, ïa u kurim, ïa ka kurim, haba ong lyngkot ïa ki jingthaw baroh. Khadduh eh ïa ka met jong phi kaban sa long jngem, dum rong, tyrkhong, i khaw eit bad ba sma iwtung. Hapeit da ka jingkyrkieh ba ïa ka met jong phi yn sa rah noh bad thep hapoh ka khyndew. Hadien kane, ka pyrthei kan kynmaw ïa phi tang teng teng, tang tyngkhat lano. Yn ym don ba kynmaw shuh ïa phi, kumba phi ruh phim ju da kynmaw eh ïa kiwei. Kin sa ong, to U Blei un ai ha u ka jingsuk. Tang kata baroh. Ko jingïap, pha kaba khlaiñ bor, bad pham don jingisynei. Ha shu pyrkhat ba ka mynsiem, ynda haba ka la ïeh noh ïa ka met, ka wad ïa ka lynti jong ka sha kamon lane sha kadiang. Wow, shano phin leit? Kano ka lynti phin bud? Ym don da kawei pat lait tang kata kaba phi la sdang ha kane ka pyrthei. Mynta, to ai lad ïa ki jingkhih babha jong ka mon, bad to shim ïa ki rai ba tip briew. Kaba nyngkong, to duwai ha U Blei. Bret ïa lade ha ki kti jong u. A Trai, to shim ïa nga ha ka jingsumar jong me ha kata ka sngi jong ka jingshyrkhei. To pynlong ïa kata ka kynta kaba kmen bad kaba ïahap na ka bynta jong nga. Lane, to ai ba kiwei pat ki kynta jong ka jingim jong nga kin long kiba sngewsih bad kiba jynjar. Kaba ar, to beiñ ïa ka pyrthei. Ko pyrthei, namar ba ngam tip ïa ka kynta lano nga dei ban ïeh noh ïa pha, ngan ym ïasnoh bad pha. Ko paralok ba ïeit jong nga, ko ba ha ïing ha sem jong nga, ngan ym ïeit ïa phi, lait noh tang da ka jingïeit bakhuid kaban neh shi junom. Balei nga dei ban ïeit ïa phi da ka jingïeit kaban sa kut noh? Kaba lai, nga kwah ban long uba pynkhreh na ka bynta kata ka kynta. Ngan pynkhreh ïa kiei kiei baroh ba donkam ban pynlong ïa kane ka jingïaid lynti kaba suk. Ngan pyrshang tyngeh ban don ka jingïatiplem kaba shai. Ngan pynbeit ïa kino kino ki jingduna. Ka jingpynkut. To sngewnguh ïa U Blei ba u la ai ha phi ïa kine ki jingrai. To tyrwa ïa ki ha u. To pan tyngeh na u sa shisien, un ai ha phi ïa ka jingïap basuk lyngba ka dor jong ka jingïap jong u Khun jong u. To kyrpad ïa ka jingïarap jong ka Mei Bneng bad ki riewkhuid. Bad u la ïalam ïa ngi ban duwai pynkut da ka jingduwai Ko Kpa jong ngi bad jingduwai Khublei ko Maria. Bad u wer u ong, to pynlong u tyrjup rit da ka mir. Te katu ka dei ka jingpule na kane ka kot. Te to U Trai un ïarap ïa phi iwei pa iwei ban nang kham jan sha U Blei lyngba jong kine ki jingpuson ba la ïarap lyngba jong kane ka kot ba la thoh da une u Francis de Sales Bakhuid, u doktor jong ka balang, uba la long ruh u bishop. U Trai un ïarap ïa phi ha ka jingïadei bad U Blei, bad jingpynbeit ïa la ka jong ka jingim. Te ngin sa ïakynduh biang sa shisien pat ha kane ka taïew kaban wan, ban pule biang sa ïa ki lynnong, ka lynnong kaba bud ha kane ka jingpuson. To U Trai un ïarap ïa ngi iwei pa iwei, un ker un da, un ai jingsuk ïa ngi. To ngin sa ïakynduh biang. Nga dei Bah Marcel Myrthong ba ïarap ban pule ïa kane ka kot, ban kham pynsuk, mo, ngin pule khyndiat khyndiat. Shisien ka sngi ngin sa dep lut ïa kane ka kot, mo, ka kot ka rben katne. Te shisien ka sngi ngin sa dep la ka dep. Te hadien phi lah ban tem biang ïa kane, lada phi kwah ban ïohsngew biang ïa kane ka jingpule na kane ka kot. To khublei shibun ïa phi iwei pa iwei.